Kerwo khobor na ka Office Director General of Police DGP ka Jila Meghalaya kalakdo bana ki jingphla ki brio ki bla shakyam bat ki saki sabot ki bayoklum ki la shai bha boba Chesterfield thank you udan kti ha artli ki case ki bla register East Castles but East Giant Hills ki bayday ba ka jingpen pthai bom IED laong bahalor kini ki saki sabot lakhenra ka step khatlai tarik nailar arjar arpuai bankem yu ba Chesterfield thank you bat ki nongi rap jungu ki pulit ki laong ba mariarung kakenhun ki pulit hakayeng kebadan hakenton masar uni unong elam bala pendam waj ulas dang banyakun persya iki dakatari pat persyang ban pet ki pulit daga pensyong nong rem bahaban yada yalade kila siat shikuli ba Chesterfield pat marmar la rai sha civil hospital ban pha sumar res new bok bolaklat no nakajing mensaw nakajing khandrai ka yeng ka jong ki pulit kila lap koi ka tiar siat jong uni unong elam barim ka channel C pat katari bala kemru ya arngut ki nong irap jong la register case ya kani ga jingja bat ka jing toket ikane case include officer rangba ban toket banya ong ka kerwo na ba jike yang rai assistant inspector general of police